ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Hadin bala yoi ha kilat pathay khubor yak jingpan bana jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles bakan don ka jing sange kamay ka baklembu por jong ki kali kamay kala don ka jing kulmar jingmut ha ki nongnya kali bat ki association ki bahapo ka Mairang Civil Subdivision kumta ki nongnya kali bat ki try kali na ki katto katne ki association ki bahap hapo ka Mairang Civil Subdivision ha kalai terik urempang arajar arpuway kila penlong ya ka jingye kendo ulang ka bakirke bat kane ka jingye lang lathaw ya ka committee bala ai kerteng de ka Joint Action Committee of Passenger Vehicles Mairang Civil Subdivision bat da ka way ka jingmud ka committee kala shim ya ka rai ban kershan pura ya ka jingsange kamay kali ka baklembu por bala khot penlong de ka MJA CCV yakani ka Joint Action Committee layalam da uba Brosing El Nongbri kumu President bat uba Isayawar kum Sekretari. Halor ka khubor bala don ka jing sange kamay kali klembo por. Kabala penbana lingba ka All Meghalaya Commercial Vehicle Association. Kabala sedang nadu kalai tarik Februari arajar afway. Ki association kiba don ha ka Mairang Civil Subdivision kila don hak jing klumar. Te hak ka janmit lai tarik Februari arajar puai pon nyau steng. Gila lum kerke ya ki asion baro kiba don ha ka Mairang Civil Subdivision ban penterli ya ki ha kawai ksatri. Te la thau ya ka JEC bala ai kerteng da ka Joint Action Committee of Passenger Vehicle Mairang Civil Subdivision hakaba khasan teli ki asion klesno tilang bat dang don ru ki bompat sno namar ka jingkir ki ban pentip te ka JEC ka ai kublai ya ka All Meghalaya JEC ba kalale ya ka ba Batam haka laiterik Februari arjar huai na kaliang ka JEC ka snowday ban panma bagi don ki asion ki balale persya namar baompat sna ya ke JEC kumta nakaliang ke JEC ka kentu ya barok ki asyon bani lang bat ke JEC ni kum ki try bat driver kali kamay ki badon po ke JEC Mairang Civil Subdivision ni kentu ya ka bor badai kmi bahkan penorlong no ya ki jing jong ki pajba